Kani kadai ke Jingpyntip Shapi Baro ki Paidbah pakadon ke Yalang ai kublai ya ki Paidbah da kaseng Voice of the People Party hak lai phau tarik jong brai bakat we arca rusau ko takamud lasngi sechan hak snong calapet madan kedok mut hak por sawaje janmet hak bai presiden baramba jong Voice of the People Party kata iba arden em saimoi inya don lang lembat kiwe kin nang yalam jong ka party lakan tu bed aware lang ba kane ka Jingpyntip ya pi barok kin nong song snong jong kane ka than nado ki sama kan thei pat ki shinrang kilong kmie kilong pa nang begin yawar lang syakate ka yalang kublai sibon wa Pyntip ya pi dau Organising Secretary jong ka VPP East Hills District kata ba Damewanhi Rymbai